Nangta de ruh sa kaei pat kaba pyneh ïa ngi ïa kaban pdiang ïa u Jisu? Kaei kaba pyneh? Ngi kynmaw ha ka por jong u Moses bad u Pharaoh, haba u Moses bad u Aaron ki la leit sha u Pharaoh, ki la ong ïa u Pharaoh, U Blei u la ong to pyllait noh ïa ki briew ki jong nga ba kin ïoh ban shakri ïa nga. Pharaoh ong, khie, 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 leit noh, U Blei la kwah ïa phi. Pharaoh ong ta. Pharaoh u pyneh. Um kwah ban pyllait ïa ki khun Israel. Balei? Don lai tylli ki daw. Balei? Ka spah, ka bor, bad kumjuh ruh ka jingsarong. Balei nga ong ka spah? Namar da ki katno hajar katno lak shuh kita ki Jiw kiba trei hapoh jong ka ri Egypt, ïa kaba ym shym la don jingsiew. La ai bam ïa ki, shu ai malu mala tang ban shu im la biang. Ym ai bha re. Te une u Pharaoh u sngewthuh ba lada kine kin leit noh baroh, mano ban trei ïa kata ka kam? Lada kine ki nong Egypt kin trei ïa kata ka kam, Pharaoh u hap ban siew ïa ka bainong jong ki. Kin kat 8 lak ngut. Katno ka jinglut. U sngewthuh ba lada leit kine kan don ka jingduhnong kaba khraw. Ka spah kan ngam noh. Ta ka daw um kwah ban pyllait. Ka bor. Ka bor nga ong. Haba u Moses u ong, u ong Blei kumta kumta pyllait noh kine. Lada u Pharaoh u ong khie leit noh. Kiwei kiwei ki syiem lehse, lane ki nong Egypt ki ong, ni Pharaoh bym leh. Pharaoh ong Moses to la pyllait. Pleng ba phlop ne. Ha? Dei Pharaoh em, pyni la ka bor. Phi nang ban leh byrtong, nga ruh nang leh byrtong. Phi pyni, phi pyrshang ban leh kumne, nga pyrshang ban leh kumtai. U pyni bor beit U Blei. U sngew ba nga ruh nga don bor. Nga la synshar kat kane ka ri, kat kane ki paid bynriew. Nga don ka bor. Ba ka jingsarong. Lada u Pharaoh un pyllait noh, un shah kren beiñ. Namar u sngewsarong, sngewkhraw, sngewheh, ka dei kata kaba pyneh ïa u Pharaoh ban pyllait ïa ki khun Israel. Kine ki juh ki jinglong ki jong Pharaoh, ki jinglong ki jong Adam, ki rung ha ka dohnud ka jong nga ka jong phi. Ngi dei ki Adam, ngi dei ki Pharaoh. La kren ïa nga ïa phi, namar ka spah ngim kwah ban kylla mut. Namar ka spah ngam kwah ban jan than sha U Blei. Namar ka spah. Ka spah ne. Dei kren kumne ba lang, o, sngewbiang sngewbeit, hynrei la poi ha iti i kam ba ïadei ka spah. Teng teng klet ka jinglong Khristan ruh. Klet ka jinglong Khristan. Ha ka pisa te. Klet ka jinglong Khristan. Kata ka dei kaba pyneh ïa nga ïa phi. Ka bor, ka jingsarong, kine ki rung ha ka dohnud ka jong ngi. Ta ka daw kine ki pyneh ïa ka dohnud ka jong ngi ïa kaba ngin phai sha U Blei. Kine ki pyneh ïa ka dohnud ka jong nga ka jong. Te kumba ngi kynmaw ïa kawei na ki jingïathuhkhana shaphang u Jakob bad u Esau. Baroh ngi tip shaphang u Jakob bad u Esau. U Jakob um dei uba don hok ban ïoh ïa ka jingkyrkhu na u kpa jong u. U Esau kan. U Jakob um dei uba don hok ban ïoh ïa ka jingkyrkhu u kpa. Hynrei u Esau u dei ban ïoh. Tang namar ba une u Esau um don interest ïa kata ka jingkyrkhu u kpa, u kham pyrkhat ïa kata ka kpoh, u kham pyrkhat ïa kata ka bam, u kham pyrkhat ïa kata ka jinghun, kata ka jingkwah ka jong u. U kham long interest kata ba khoit. Um da long interest ïa kata kaei kaei ka jingkyrkhu ka jong u kpa. U die noh u Jakob, u Jakob u ïoh ïa ka jingkyrkhu. Kynmaw ma nga ma phi, wat long kum kita ki Esau. U Blei u la kyrkhu ïa phi, U Blei u la khot ïa phi, U Blei u la kren ïa phi. Lada ngim long interest ïa kata ka jingkren, ka jingkhot, ka jingktah ka jong U Blei, shisien ka sngi mano re mano kin sa long ki Jakob. Mano mano kin sa long ki Jakob. Ngi kynmaw u Jisu. Hato ka ong ba khot ïa kita sha kata ka jingkhawai shongkurim. Tapa khot ïa kita ki briew baroh, ym don ba wan. Kaei uta u trai ïa nga leh? Ba pynsangeh noh em. Ong noh ba leit lum baroh ki nongkhrong ki baduk kiei ba khot ban wan sha kata ka jingkhawai. Te ka long kumjuh ka jingim jong nga phi. Haba U Blei u kren, U Blei u khot, U Blei u ktah. Lada ngi long ki Esau, shisien ka sngi kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan sa poi noh sha kiwei ki Jakob. Kan sa poi noh sha kiwei ki Jakob. Te kata ka dei, wat ai ba ngin long kita ki Esau ha ka jingim ka jong ngi. Te ngi la ïohi U Blei, u dei U Blei uba dap da ka jingïeit, U Blei uba dap long, ha? U Blei uba dap sha da ka jingïeit, ka jingisynei. Ngi naduh sdang, la sdang kane ka pop lyngba u Adam ba ka im, ka la nang man roi, man roi. Tang na bynta ita i jingbymhun ka jong ki, tang na bynta ita i jingshisyn bam uta u soh ka jong ki, la nang man roi kane ka pop. Haduh ka por ba U Blei u la kylla ba mut, U Blei um kwah shuh ban sngap. Hynrei ngi ïoh ïa U Blei uba bha, U Blei uba ïeit, U Blei uba dap da ka jingisynei, une u juh U Blei uba la wan ba la shah na bynta jong nga. Une u juh U Blei uba la shah ibeiñ. Une u juh U Blei uba ym shym la don kano kano ka jingpdiang sngewbha. Une u juh U Blei uba la shah die tad. Une u juh U Blei uba la shah sah na pna. Une u juh U Blei uba la shah bynthiew ibeiñ. Une U Blei u la kren ïa kine ki ktien hapoh Ephesos 6:11, u ong kumno, ngan ïeng bad phi ban ïaleh ïa u bymman. Une u juh U Blei u la kren hapoh Isaïah 41:13, u ong kumno, u ong ngan ïarap ïa phi. Une u juh U Blei u la kren na ka Jingpynpaw 21:4, u la ong kumno, ngan ñiad ïa ki ummat ki jong phi. Une hi u juh U Blei u la kren hapoh Exodus 14:14, u ong kumno, ngan ïaleh ïa kita ki thma ki jong phi. Deuteronomi 31:6 u la ong kumno, ngan bat skhem ïa phi bad ngan ym pyllait. Ngan ïai bat skhem ïa phi. Hebru 13:5. Ngan ym ïehnoh ïa phi da lei lei ruh em. Ngan ym ïehnoh ïa phi da lei lei ruh em. Kata ka dei ka jingïeit ka jong U Blei. Ngi ibeiñ, ngi kyntait, ngi ai daw, ngi ai shibun ki daw ka jingim jong ngi. Ngi leh beiñ, ngi die tad, ngi leh shibun kiei kiei, hynrei une u juh u ong kumno, ngan ïeng bad phi ban ïaleh u bymman, ngan don ryngkat bad phi, ngan ïarap ïa phi, ngan bat skhem ïa phi, u ong. Ngan ñiad ïa ki ummat ki jong phi. Nangta de u ong, ngan bat skhem ba ngan ym pyllait, ba ngan ym ïehnoh ïa phi da lei lei. Uta U Blei ba ngi shakri. Uta U Blei. Hato ngi dang don pat ka daw ban kyntait ïa u? Ngi dang don ki excuse. Ha? Ka daw ïa u ba phi don, kaba biang, kaba ong ban kyntait ïa une U Blei. Te ngin pyrkhat ïa lade shimet shimet. Kata ka daw jong nga, kaba kumno ka daw nga don, kaba ngan kyntait ïa une U Blei ba dap da ka jingïeit, Ba ong ngan ïadon ryngkat phi, ngan bat ïa phi, ngan ïaleh ryngkat ïa phi, ngan kyrshan ïa phi, ngan ñiad ki ummat jong phi, ngan ym ïehnoh ïa phi, ngan ïeit ïa phi. Une hi u juh u wan sha pyrthei ban ïap na ka bynta jong nga ïa phi. Kaei ka daw ba pynlong ïa nga ïa phi ban eh, ban pdiang ïa u? Kaei ka daw pynlong ïa nga ïa phi ban eh, ban leh kiei kiei na ka bynta jong u? Kaei ka daw pynlong ïa nga ïa phi? Kaei ka daw ba biang ba ngi don? To ïathuh ïa nga, kaei ka daw? Hato ka daw ka jong nga, ka jong nga ne em, ba ngan kyntait ïa une U Blei? U Blei ba ngim lah ban batai ïa ka jingbha, ka jingïeit jong u. Te puson ïa kine ki kyntien, pyrkhat ïa kata ka daw ka jong phi. Hato ka shong nia ne em ka daw jong phi? Kito ki bym pat pdiang ïa U Jisu ruh, kata ka daw jong phi ka don, ka shong nia ne em? Ba phin ïa pynksan, ba phin ong ngan ym pat pdiang ïa U Jisu. Mo? Ngi don shibun ki daw. Ngam pat leit, pat lait na skul. Ngam pat bha. Ngam pat kumta kumta. Jisu um ong. Kynmaw Jisu haba u khot, haba uta u briew u la ong, hato Trai nga kwah ban bud ïa me, nga kwah ban leit sha shi ïing ban tep kpa jong nga. Uta uwei u ong, hato Trai nga kwah ban leit ban bud ïa me, hynrei ngan leit sha shi ïing ban kren kiba ïeng ba sem. Jisu u ong, no em. Kwah ban bud ïa nga, bud. Ai ba ïap man ïap. Un tep ïa u ba ïap. Ngi sngewkhor ki jingkren Jisu. Hynrei kata kam dei kaba U Jisu u khor. Ka dei ki daw ba kita ki briew ki ai. O ïa phi, lada ma nga ne ma phi ngi ïap kpa, Trai phin don hangne? Ïap pa phi, phin don hangne? Phin leit sngap ki meeting election, phin leit sngap ki seng lam. Ngam tharai. Te kumno uta u briew ba don hangta u ong, ai nga leit tep shuh ïa u kpa jong nga, nga sa bud ïa me. Ki dei ki daw, lehse une u briew u kwah ban pynbiang shuh ïa u kpa, haban da biang, haduh na la ïap u kpa, la leit u kpa, ngan sa bud ïa Jisu. Ym don daw. Jisu u ong ka un bud, bud. Nai ai daw. Hi. Ta ka daw. Pat ong ba nga dang rit, ngam pat biang, ngam pat heh, ngam pat nang, ngam pat stad, nga dang sniew, ngam pat bha, ngam leh kumne ta em. Lada ngi mon ban bud, bud noh mynta. Ngi wat ai ka daw namar ka daw kan ym ïeng khmat U Jisu. Ka daw kan ym ïeng khmat U Blei. Ngi ïa u Adam bad ka Im ki ai ka daw, hynrei kata ka daw kam lah ban ïeng khmat ka jong U Blei. Kam lah ban ïeng. Te to ngin pyrkhat ha ka jingim ka jong nga jong phi ruh shimet shimet. La ka long kito kiba la pdiang ruh. Lada ka don kata ka jingktah ka jong U Blei, u donkam ïa phi. Ale, namar ka jingbha ka ïing ka sem, ka jingbha ka shnong ka thaw, ka jingbha ka balang. Ne kano kano. Ka don ka jingpyhun, ka jingbishni, ka jingïapeit, ka jingïaleh, ka jingbamsap, ka jingei. Ngin pyrkhat ïa kata ka jingdei ka jong nga jong phi U Blei. Hato kita ki lah ne em ban ïanujor bad kata ka jingïeit ka jong U Blei? Ngi lah ne em ban ïa pyrkhat dor bad kata ka jingleh ka jong U Blei? To U Blei un kyrkhu ïa phi.